Kenhuan Kisamla jangka Milliam Youth Assembly Congress haringkat ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC menegasi sajan ke Nyau Terek Klailom lang igit khot jangki Youth Milliam Congress halor ki babuan kimat haka bakil apen pau ya ke jimbam ler bat jing teko ya ke sensyal khadar haka jela komta ka Milliam Youth Congress ka atherting ya ke sarkar MDA ka balai lam do menteri rangba ka jela ukanrat sangma Ilang tamun masong asa anong pure perselo ngabat ko working president jangka Milliam Assembly Youth Congress kajing temu jong ka program ko bungi perlong mantakasngi ke football tournament kadai kum kata benta benya kenduk lang si para kena samla benya benya si bentalang ni tournament kum ke Milliam Assembly Youth Congress nilai don bentalu ni kena samla ki baya tre syahmat kajing temu he perlong football tournament kada kolong ba ngin kentiu ham tam ke sport mengikwa benya kentiu ke sport nomor bah kajuk mentahi ke football tournament ki babon ki penlong ki sport dan kalian juga ke Milliam Assembly Youth Congress ngeju don bentalang hagi babon ki program jong ki football tournament ban ngeju kersan lang hagi jing duna jong ki babon ki kena samlah po Milliam konstitusi bat ke ba kongsan kalong ba ke football hi menta kadai kata ka lat kamai ke ji mo bon ki ba sikong ba ke football kadai tang tamasa andai nimdai ban sngok menta ka football hi kadai ke juk menta kadai kalat ai kam ai jam ya ki babon ki kena khasi ki ba bon ba watang ne lampo Milliam konstitusi jongiru ki badon menta haki klub ki paper ne por India ban yo ban sim menta haki babon football tournament ke ngi kum ke Milliam Youth Assembly Youth Congress nia pernong ini ke tournament ro kadai katahi ban yo ban kentiu susu kena ki badon sap ne bangin yo ban yarap yaki ban yo ban aimen sim yaki kenang baki nang la ban pois ka thong ba kacing tmu he kalong ba ki babon ki kena samla ki badon ki sap pel ada kim don kum kini ki football tournament ki suja no sha haki snong hanrei kacing tmu jongi kalong ban sei ki player ro nang ne sakmat baki yo ban yale kai haki babon ki jela jong gari India ba kum ta ter mo te kacing elom jongi naka Milliam Assembly Youth Congress su kadai katahi kathong ba kumba pilioi ba ngidon haga youth haga political party mo ngin habya kere ni kata kendiat namar ba kumba kalong hi menta kipat ba hi kisutho ba balai kat sebangi lek ngiyo sneu khambhai kita gijing ki ba ya kendu haga ni ka sensar khadar dia kabangi yo i nengkong kadai ngimla ban susngam kadai ga kawai ka ba kena samla menta ki babon hi ki don haga Youth Congress haman kisnong ni po Milliam jungi ki don lai pun ruteli kisnong bat ke jingdon ki membar Youth Congress ke bangila enrollment mana kini kalong lai hajar tam ki kena samla ki don bat sutna baga man lagi kisnong ke kidon kita ke jing train ta ke imlang ke salang man pe ke jing ke jing duna ki babon ki long ying long sem ki ba mat ki jing ke jing kro te kum ka Youth Congress ni Milliam ngila ya trei kamha ban kumba ndroteli ki longjeng ki ba wan ki longjeng bedok nilai ban pensna isna yaki ban ki don ru ki school ki ba don sanphongot ki kena school iwe no hikai nilai arab ban bu no hikai iwe ban ngi arab ban pensiu tulop man benai te ki don ru ki kena school ki ba pep school steng porno ngi legwa ki haman lagi snong ban menta ngi ban pak school biang iki ngi kersan iki kebade beki kuat uniform na dong sedong bat ki bai school ru nang ba kin yo ban pule biang haga bayadai bat ka pule ka puthi nomor ba kumba kalong mentahi ke jingnang jing start kalong ke bodon kamtam aba filik wat bela filik belah no filik tut kam hangno klamdon ke jingnang jing start kalong ke bae te kedai kata kathawi aba filik belar udah ke jingnang jing start ka per ba bada kentiu ru ke yo kuat ta kolong ba kidko lu dahman kiliang kerokom trikam ka bayadai ningkong kamtam ke jingkiu dor kumpiang petrol ke ba suaban wan kala lockdown kadang poi tang nyu pho tingka ni kapta ter ta ke poi pasan tingka kanang kiu sinang kiu andai kamla ban adjust kamla ban yarap lem ki jing ki bubun bat ke biadai pat bat ka kabam ka di ru kalong ke ba ta ba menta ki baduk ki sutu ba sipho ap pho tingka kalong ke ba koridor haki kumbang yo i kata dia kamtam menta sinong kendong pi yo i kum ki jing trei sispa sngi mo baong mentala du arcar ka kendai terter hadu ni snem hanu ka sngi ka menta ka bai material ka sarkar khampet penlanya du menta
Tisbun kidan giru kisnong giba lapen sange ano gicing trecokat namar ba mdonong la ban kersan ya ka bai material ho kinong bela ki yo ka pisah kat baki bakersan ka material pat ki yo ka pisah de nang kaliang jungi yu i gicing ko sibun mat kham tam ko biade bat kini ka border issue mo MOU gitu yu i bagi UDP PDF HSPDP gedon bentalang ban soi gitu de kalong ka ka ba bean bat kalong ka ba snusi ba kajela jungi mentah ki babuan ki duk no eksik sedu kilek no sport kila hab lit song snong no sport asam ki sik sedu kila duk no kalong kajing duk ko bakrau ya ka ri jungi yang ne wala kalong kari ke badang rit ndai ngila nang satu susu ki ceka te ndai susi pat ba hapo ka jingelam chung sarkar MDA ki kem mla ban le ai kene ki bias no tilang turu ki babuan ki ya sengap jarjal te ni bun ba kita ko beda ibat ka cing trekam jong sarkar dia kada ki kalong ba ka beda ibat ka cing syasiat yap i cheris tarfir untuk ngi ka cing kadai na ka cing yal don kinong yalam ki ba bakla ka ni ka sensar ka kada de ngi bun ba ki cing ko kam tam ka ni ka harijan koloni mo ngi ba ki minister tu kinong mi khmat jungi hapo media ki bersen kum ki kla kum kising rekat bahapo assembly pat ki mot ban keren ya kane te ngam mangane mo phiru ban keren hapo media te soki ban bersen ya noru handai ka ba assembly kan ban keren belai assembly ki mot ban keren ya kane bro saus nem ki sangap jarjan la jan ke election pade ya penmi ba o ngila le kumta ba prestun idang ong baswa ka ba election man kane idang ong saupo teli kilong ye ngila penmi kila mi no na po harijan koloni handai kum bakalong katuhi kada kolong tang mentah ke isu election de mentah ngi i baki babun kinong mi khmat ki ong ba ngin ngi persajur ada ke sarkar ka ai ketu ka ya gitu ki cingdawa chung ki harijan koloni handai balai teh po parlimen kim keren ki keren tah ki media tang ban penbi je ke ngelajan ke election ketu ka bagi pajba ngim pediang dalai leiru media kari ke besuk batlada pi ong ba pi persya te lada pidon siap ibu syaswa ya kari bagajak beri Ahmad lada kalong number 1 tila dai ban weng gen kita kajing kersan hari kata kajing kersan kadon fitri lang pidon kajing menjur klem kajing menjur tu mah tekatahi kalong ka ba ibi bada supet mentah ba kalong ipangnut mah ya kari bagajak benreu nagi pet kari gajak benreu dung lagi mi bon bai ri jak benreu hari teng pada kibun ber kikup sni lang brot ki haka kateng jokari bakajat benreu kisim kabui kata kajing ri jat benreu niki kililam pat lengkot kim don kata kathong banjeng mo haduk ka bakut banong sisa baki di kari naduk ka mensim naduk ka jingmut jing perkhat hari ki tan nak sentur tang mas penbi tang port election pin sngo pun ki perta ri ngam bain cari kata kajing sngo jengki kata kari ka opinion jengki hari ki ban le ko maki ong kan mo namar ka ketin kadi ban ya engkat baki kam namar kaktin ki ong it ka kambat de ki dilut ki dilam lut te ngam sungui hat kata kajing sungu jongai pit kumbolong ta kini ka border issue hangthi ka border issue ka ba ipang met ha ka isang sot ha namar layu roj ya ka hok long buriu man buriu namar kata ka MOU bong memorandum of understanding ka di bandon kajing suthu pi suthu bor hoj bong understanding mut di suthu boro hari hang tu layu roj ya ki it ki hima ki bakeren hantu ki bon ki menteri jong ki hima ki keren ba layu uroj ki traja ka ki penpau ki media ba layu uroj ki layu uroj klem don kata jing sungthu ka jing keren bat ki du no ki bopli ki ba menta ki dang dei try la sha ki du no simit hisngi tang ki kenta ti kalong ka ikai ki bom lak ban pediang ken ti kum nong mi khmat jungi nang niru kum ta mo kalong ka bas kusi ba hoi dei bla don benta haki seng balang kata kadi ka ba sibun nak lek ki ba mensuai bi la contribute ru hari menta pada balai kin kepenlong i bin daladon ha ka larung ha kata ka jeli jong ka sencar khadar la long kum uai menteri ru ka i penban kumba i kumai ting yo kon rak sang ma ban keren i kumba imnut te ban keren hapo media ha ikren hari dei ba hapo yang dorbaru ka ngi jet ya pinang ne ba pin keren pin ai umdei tang ba pin mi khamat tang ni ka than jungi tang ya constituency jungi dei kumba pilong bor kata kan nam takari ba kajat ban riu dei ban keren ban yang ba ya kajing sya nom khi se balai ban sep tieng hapa pi keren jing syam tu dei ban sep tieng te ka ba penlong tati itu ba ka tron kan mdon su kita ki ladu mo ya kata kajing long ternai te kumba syong ka kten hi ka bolong ka ba ima pa de ba bun kinong yalam jungi mta kilong kumta ka kten ka ong ba when you lose
lose your originality, you lose your vein ma ladang hidup no ya jeng long try ting hidup no chit snam ti katahi ka bapen imah nang ni syahmat ti ka banja da ka balong komni da ki pajba kim kendit menriu ban pen kala ka jing kala ka sedang nang anak pi nga maswangi maswari gidi bomi syahmat syak politik sendai habang i ni ki ngi kwa ban mi syahmat ban pen kala ti ka jing kala kum baong ka sedang nang anak pi de nang ni bangin pej bah gini ki ngi pajba ngin besar bah gini ki ba ngi ban start ngi dik ba start ngim di su ban syak pen be ka kentin tang ka kentin ki kam kim long man ta kini ma phi hidi media ki record ki don ngidi ban baik baik itu ban bu record hajing mut ya kai ka baki kular lara kim pendap ngidi ban halor kita hi ngidi ban ajuba baki te san snem ka di san snem mon ham takawi ka ketem ya nung mit khmat ban mi san snem ngidon kipor bangin ha ban baik bah ban bisar bah kumno ki terikam kumno ki petulun ka kam te tang katang ngej banang ni na melim jongi tam melim konstituensi ngangej baki briu kinong ki bastat ba kinjit om tang baki susngu i briu lane baki sungu i parti hindi kina pensong nongrim kina peson kina pek baham kamtam ki samla gidi glawe ti imat masai siong utemen udatip usamla sutharai mentati imat kajuk kadai bau usamla imat ulah perkat jengai mdi su ma bong temen jungi baru sekatu ho da kaburam kibun kehikai ngi banyak ka hok hari kibai ngi baru sekatu khmat pada bun mat kila bakala ting lah sungui kejing sungui kampoi susno hani ka perkat abia pek ya kai kejing sisa kabon na khmat hi kumtanga kerpat ki para samla banong nang ni khmat ki bastat banjit lani bantrei lani banle banyak ka banom tieng kan ha kejing slur ha kejing sisa yang baik keren baik batle ya ka badon kam mri ban up yanu ka sedang nangi simet banle kai ka bopha yong ban supply kita yong andre ba ha kajing i jongi ha teng ya charum senengi i ba kajing long jeng man jong sarkar ka su pretend ya la ka jong ka kabinet ya ka ka ba kira maki andre ka bangi i sha sabapau ka long ba pi lang ba ki media ki kop khobor ba bon rukom ba i ba bun sen ba kine ki trok doyong ki kala babun niti ni iba kamtam kini kilanjongi sengne iba ngi iba babun hi ki kali doyong ki babun kala ki kelah surok bat ngi iba kimi doyong ndai ba mi wei tapi iba ka sarkar ka persang te yang ngi ki pajba ba komno ban su terlep te andre ngi haswa ka election arjar ka prangi sngo komen sngo yo mensem ba ki nong mi khmat ki nong yalam jong kari ba kejat benre ki wan singi rengkat ki kendon ba ka jinglong jingman jong ka sarkar uput usam kanang ka start kayo ka kot ka lahir habubun kiliang handai kembangi i mata ka jinglong jong ka sarkar kana long ban double yaki ke borkhot tengah sngo bangi kum ki samla ni mi sakmat ban dawa ka sarkar ba ka ba kale kadai ban perlong bat kum ka jinglong jingman ka ba pensisa sengi patba ba omdai ban suthok susukor kumbangi i hal reng bakal kebor kini kema bakane sarkar teng kam dei su tang ba su yada yaki ban sulong pendan buram nak buta ke jingelam joki hak sapok sarkar ndangi i bakal long ru ka jing le sang haba hadu baki babun kisnang kita tang banwa jaga jaga the nyut ro ki hapersang nakalanti ban khang sinong khang mat ya kamai kaji ban persa sarkar ban yo ya ka jaga ban lebu yaki nyut kinya ki ba penong penong isi ya kamarang handai kat baya ka habdeng kita borok ba ka donru ka jingle sang ba kane ka jingye soy jong ka MOU ka ba habdeng jong ka jingtip sarkar ba kila persang banwan ra ekta ka gift antek polisi habdeng ki arteli ki sor ki jela handai kat bongi i mata ba ka gift antek polisi kamdon ni ba ka don ta ka gift polisi tengi dawanak sarkar ba kan mi sakmat man pensabit ba ya kane ka gift antek polisi tetang itahi mentang